Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Meghalaya High Court haka santarik uno pra kalarai be Nonghikai haki college ki bayo Jingïarap naga Sorkar lani ki government aided college kila banya shimbenta haka Ïakhun election bat kam haki Saiñpyrthei. Yakani ko hukum lapan mi hadian bala bishari ka mukot duma bala aido ba bright star well marbanyang bat ki wei persya ya ka Sorkar. Kinong mudui ki dei ki assistant professor haki college baper ki bayo Jingïarap naga Sorkar. Kajing mudui ka jongki kalong persya ka jing penkalai ki kendon ha ka aided college employees rules khat khandai spa hanriu pho ya ka bala shim na ka Assam aided college employees rules khat khandai spa hanriu pho ha ka ba ka Sorkar Meghalaya kala khangi ki ban bat kam ha ki Saiñpyrthei lani ban ya shim banta ha kinu ki kam ki bai dei ba ka election. Kita ginong mudui kila kerpat ika ying bishar bakan pendam no ika jing penkalai kita ki kendon khanang bakin la ban yeshim benta ha ki Saiñpyrthei lani hagi kam election. Haba aya ka hukum ka ying bishar kala ong ba kita ki Nonghikai ki bala mudui ki klembat satyai kita ki kam ki ba ai jing mentoi lani office of profit balada kila ban penbiang lot iki kendon bala bu ha ka article shispa r iway ba chispa khandai puwei iwei jong kariti sanchar kimla asatya ban sha khang na ka Ïakhun election ne ban bat iki kam Saiñpyrthei nalor kata ka ying bishar kala ong ba kam dan kanu ka jingpen Ksan ban pen I ka jingkam jo ka Sorkar badai maka ka ba penya iki ki Nonghikai bat ka kam jong ki namar kata ka High Court kala pendam no eko hukum jo ka Sorkar Meghalaya bala penmi ha ka arpulai trek uleber arajar arpuwei ka bala penkalaya ka aided college employees rules ka bala khangi ki Nonghikai banya shimenta ha ka Ïakhun election bat kam ha ki Saiñpyrthei.